jing hikai bangiyo na du dangret bonsin ki kilalong ki mau jam jong ka jing im jongi bat ka jing ya lenti jong ki armut ki samla kata irisha meri soothing bat idashisha meri soothing ki balong ru ki shipara kalong kawai na ki nuksa habangi kren ya katak benta bro armut Shipara kilastang bantahan na do bakidangret da ka jing hikai jo ikmi jongki bat kilastang bantahan na ibarit kata nakabenta manyele ka hayim ka jing shim yaki orders pan kalasdang na do bakidang le school hi tangba ka jing palai yaki mar jongki hakirin san social media kalasdang na do usnem arajar khan riu ki jushna ya ki jing than ki baper bat ki bahar rukom nadu ki bag ki tupya ki sapti khulung bat kum ta ter watla ki don la ka kam ba ki trei hinrei ini ikam ba ki la sengpan ilong kum shi benta ban penan kam hok ya ka sap jongki bat ban pinsei so ya ka por ba ki kelut watla ka kam jongki ka bam por bat ka bam ya ka por met hinrei ki yai persang ban pinyar ya ka khlem dadon kanu ka jing artatin Bro armut Shipara kinget bahabangi don kamon kamlong ka bae bangin le nesdang ya kanu ka kamru bat namar kata don kam yangi iwei pa iwei bangin pendon kam hok yala kasap Keblai pi baro yang sobhaya pi shakawi pat ka benta jong ka rempai benta ka singi ngi don hapdeng jingi yaki armut Shipara kata I samla dashisha meri soothing but I risha meri soothing ki ban sam ya ka jingi lenti ka jongki ha ka bayade bat ka kam ka bakila seng kata ka ban than yaki jangi baper ban le ki beadings but yaki benta ban ngintip khamria ya kane ka benta da ka ba phai shaki Ipidang sobhaya pi pro arngut syakane ka program jingi ka rempai mat kombangi jule na kawi ka posh kawi ka pongi ju sami ka jingi lenti jong ki rup kentai ban pinchlur pani ai men siam ki pat ki para kentai ti sho bangin phai le si shaka kam ka jong pi ha ka bay de bat ka kam than bat kane ka ban panya yo yakin ki kam ki jong pi le si plat pi thu kam ba shu ya le dikan diat ni stang shon pi da shisha Nakatengi dasha meri soothing ngas shonga sa hapo lowa mau prep Bishop Falls tinga ju sontenat bane ikini ki jing than na do dangret lesi ka snem ngamla ban ken mau shun adu menu hende hinriu nyu snem ni dangdan ki jing than ka ba ime ju hikai yangi ban than ikini ke ka kam ka bangi la sontenat na do kita ki por hadu menta lesi ni irisha kama katengi irisha meri soothing te kini ki interest hobby ru la hikai me mo na dangren te hikai ba yang ba pe wajumi shaba shim de kini ki ksai ngan hikai ni ko shim de ki ksai mo alaw ni ki jan berim tu la hikai tar tang por ding la dap khrak kot te dam tu te ni la long school em tu yang waju le mo tang dangren mo hap khrak kot te tang ni me la mi li yom tu ngi shit pet ko di bu tu crochet em tu ya shim la ya sedang lum la ti sa hikai ong thai kum ni thai me lo tu taki por hi dangren ti la hikai ti dem tu ngakalat no alit school la abre pulikot 11 12 tu la kalat no mo teng ki bun ki kam ti dem tu hikai dem pas ong ngadep puli bi aja kat pra ting susong hayang kumtum dan kam ti don ki ksai tu tingas nang thai ti don te wi parlok janga ma bayajan bha yang pinang mantang nga ngamte bata ka por mo na makala kam than shul lagi post nam te ong tip nang tong nang na syong wi kumta ma nang ti ong auto ta finang te pinyarap than mo tingas dang nita kan baret ten tu sengin nes dang po Instagram ma ong ini hi ngong dashisha ngi le amno ni ba ngasutenat mo bane gini ti yung lele Instagram ta kapor ti yung ta ya post ning kong kandiat kasem por ban one customer mo ti kaya suki kapor kaya suki
kumno bantan ti kibru ki sedang ban keli ngi kumno pinang bantan kilai kita teng kibru ki syong kibo ikatu ka trust hangi kimi tu mi tu ti kila bo ita ka trust ting yang ni ka kumba kibo ka trust syong ki ngi hap le mo happen i ti hadu ka no ngila ti suki kan sawan tu kawan nak ka pandemic ti nam tu ngi kam dan alteration nama astu hati ki porte very difficult te dem tu ki don hi ki baya kershan ki bahayeng ki bahasam ki bayong pentan aku ni kumtai tinggi sedang kumtai ke te mentai kelas sedang wan kala tingi so tu ba baro armut Shipara pila ya don kata ka jing nang na do padang ren le si kum bayong idashisha kasnam le si pinum la ba tai tikana Henry ngi so tu ba ka jing hi kai kala don na do dang ren ma penya than ma penya le ki bentai ki de ki kam so di Henry ngi so tu ba kata ka kam ka jong pi pila ya sedang na ka platform kum ka Instagram mo Henry nga kwa ban tip pan ka ka ba ketik pat shu ya pi ba pin pinyar ya kan ka kam mo na marha ka ba ya dei bat ka kam ka ban ya dia ya thit na thrai kalong ka ba ban market ya kini ki tiar la ni kinu ki benta ki ba phile da ka ktila ni kita ki handcrafts tikin ya dashisha le sina pingin ya sedang ki jing ki ba phia kendu ha ba ya dei bat ka ki benta Nong hakalan ka than ti ya ka bangi ila ya lenti ila ya perkhan ngim da don than kata ka jing hado kata ho ngi snu thu ka bambor ba ka bampor ban shna ti ting haba ningkong por bangi sedang ni ibarat na ladi na ban than na man ta ki khun min rew ti ki paralok mo ki ro ya kata ti suki ki bahayeng ki yui ti ki sedang ban ong ban penthan kin ai da ka dor ti ini ijing ya ro iba ngayo naki ti ngasdang ban perkat ba lesi kiwi kibreru kila ban thiet dakador ken ladangi dang ban ladangi shim kini ki orders mo nakathan te kat bangi nang ya nya kapor pedeng yu iba ka jingkular ting kampoi namar ba ka bampor ba ka bambor ti ngikular ba hapo stiyo ila bandap ni hapo artiyo ti ting ki bam palat de kata ndai ombaro don pade ki orders ki ba longkupta hoi ese na ka jing sham ka jong pi pan Risha ki jing ki ba pi sko ba pi akendu ka ba de ba kan ka kam ke ningkong bangiale kalong ka pisa mo ti ban pani meru hoi ningkong ya pan teman pan ro kalong ke tinggal sedang ningkong ta he banong iya rap pentilam si kini ki parlok te kumta penyerap penti kumta anta tinggal sedang man pelang mo bisa ing tu ti kan sawan teter kajing te kumta dan tan do kata mo ka sulong kajing hadin dangi ladap tan kamet ka sokrai ke keti ka pang kanandang ka weru ka de ka ngi tiap mit mo happen that big order te ka harbaji shibeji ngidang tiap teng mo te ka sulong tahi ka weru ka de hangi hab exercise main thing ka de exercise nama de crochet ka singkai ka pang ka terpeng ka keti ka wrist rendang ka tu te ka de ka we bangi hab tangga tahi hab exercise min de exercise dengim exercise te kam longra ko weru kalong nganda crochet nama nga glad lut iki problems badan you enjoy be hang tu enjoy ting kalong ngiklat nak mo problems te ka sulung om ta kan ni sutan hari nama ka kam than ka bambor met bat mo ka bambai ka bormen ka penjram ka pen swai ka met ro ni so thu ru bro arngot mo ko pi ong ba lesi ki jing ki pi klem da ya kan do than ha do kata Henry what happening ka jingpang met ka jingpang phan pi persyangkat bala pendap ikini ki orders kwa ru lesi ba pen ya thu iki parlok ki ba pe ingine ka por kumno pi market la ni pi pen ya yo ye kini ki tiar ki jong pi ki ba pi pen wandor pi shna pi than mo namar ba kum pi omne pi penan kam ya karan san social media den re lat na karan san social media pan sakiwe ki vele se ki ren san ki ba pi chu penan kam ban penya yo ye kini ki mar ki jong pi kilong ha ka jinya thu khana jinya thu ya ka bangi sultanat benne ti hayeng hasamru da kelimo ki para marjan marpane bahayeng iju ong bang yu por hakathan
ti ta kata ketien kada kejingnya keren jingnya tu kana tika sedang benpuat te om tang na Instagram na ni Facebook na ni WhatsApp bangi yo iki orders ni yo ru na ki way ki bampenan kami kita ki platforms ru daka kentien baki yo ngoma bangi le yak ta kam piju pendon kam iki ni kiren san kum ki pop up sales ki ne kum no hakan korkom em katuti ngim padia sedang remo amar kapor ngim nyalai itu litre tengah rodan ka jong hi tingi sia pha hi te risa hi jong ya rap pendi ning kong kuni ra khendet ande shibun khendet kat badan kat bala tu ting teng iwe rum ra ante iwe milai ra asung nak kum tahi ban perkhaban ong pop up te ngim padala than do kata nama ngamlat por kan ko sulong tang pas time mangile poi mis po bangada than kini ko ulong behen do tang la poi yeng ra pe chim tu tang hadu shpo beje teng hadu khatwei teng hadu khat step tem dan puara gitu Sunday kum tu shangkai tu mostly Sunday ni sia shangkai kum tu time malam tu tang kita hi ki por ki bapile ilong ta ijing so tanat man pen melen man pen por dengan de mangang shong tu kan hayo itu ki por bu shong kum tu dang dan customer tengah asdang man tan kham baban la na ka jing school than ki social media ma plate por kitu ma kalong benefit kitu ma ka por de tang ta he ta ni su tu te kamut ka namar ba pi ong ba pi don la ki jong ki kam bat I ni ikam than ne si ilong tang ban bin sutanat ya la de man pen melan man pulut por ha ka ek ba sei so ma hoi kum nu pat pi bu dor long kata ka price range ka ba pi ba ki mar ki jong pi bu kasdang na katnu syakat nu le simo na ibadat kumba sampau tingkang ya sedang keychain ki earrings dia hadu ki dor ki ba 1000 ki sweater ani 1000 san spa ki la long kum ki overcoat ma ni than kum kita ki poi kita ki range kamut pi than not ki nadu ka karta ba per kamdan kanu ka each limit ma kamut lam de ka sweater ka lam de ki jingdeng lam de ki overcoat kum fi ong kum bangi tip mo ha kan ka juk ka ba menta ki kena samla bun sin ki ngop ma ki jing snew ki bobon ha ka ba de bat kam tam bagi ai ka daw ba kan nong ka jing ko du kam bat ha ba ngiu I ba ki kena ki bobon ba ki don ki sap ki pa per bat kum ba pila ba tai mentan pila ya don la ka kam jong la jong henry pidang don pat imen sim man sang ye ini ikam pa long la ikam sai tang ba pidang don pa imen sim man sang pat ye ini ikam mo ka ikaching so ko jong pi ha ba ya de bat kata ka benta kani kaching le ikinu de ngasngo ba ladangi shna kanu am tangai kathan ne ki we la ne ki la long ki poetries ne ki ching rwai ne kinu ladangi yo ya ka bangi le kawan syakata ka final product ma tangi le final product ka bagi le ni yo ka satisfaction ni yo man siam ni kimi lenti ya kala shai ma kanang bangin du yo shu ya kita ki ki bangi ni la man pinmi te kata te teng ni stress ma bro shisni na ki kam ki bangi involve te ini pada ai ta relaxation kan but satisfaction ba wada pada kini kijing ki ba mensngi ba buon mangile ni yo pada ini kan ban penhun ni ita Risha yo pi kwa man ban halor kata ka perthem ta oi ka de ka ngingop palat ka jing pen thami ka suka kloi mo ban ngop hangi kibreu kham tap khana samla te ka we rung ai min sem mo khana samla ba oi ka tu ka jing long ka perthem mo ka suk ban ngap te teng ka we rung hap teng hapan bon ublei bengin lat nya ki ik baro jing snew pan bor ka ka ba ublei ai pe ka sab hi baro ki bro teng hapan ublei un sapen teng ha ki jing po snew teng ha ki bro bang ya communicate mo te ngim de than ban ngap ha ki to ngi de ban ko we di ka bon ublei hi te ka bon ublei teng sala ban le ki ni ki ik baro teng gi por ngi kem ngi perkhat ngim la ban pendep hai ti po tamba kejinget ba mau beli iPod ni ba nilahan pendep teng ka
ngila ban pendep kloi ru kalong ta kan ti ngim di ban kam tang social media te very bad ma kas new plat tingi di ban tuai ban ponu ble ke kasap ba ngidan on play linti play kilat te kita hi kumba piong mene Shipang Dashisha ba jingyok men siam kalong kawai bangin beteng ya kakam ka bangi don kalong ha kanu no ka bentaro but kumba piong mo tang na I jing yetu khana pateng piyo iki orders ki ba pair but nganget ba ka jingyok men siam na ki ki benta ba pair ngatrai kanang penslur susu ya pi ba pinang yai penyar ya kan ka kam ka jang pi kindian halor ka jing ya lenti ka jang pi pan ha ka jingyok men siam la kalong ha ki kerwa le si ki ba piyo na ki customer ki jang pi mo na kita kinong tien na pi kini ki mar ki jingyok men siam pan ha ka ni ka jing ya lenti ka jang pi ting lani bon sien ngi yo orders ki bangim 40% ti ni tiang ro ban shim tang mangi shim la ka shimpat da ka jinget ba kam da I tan le si don tang I badat barya ki bangi la ban kiar mo ni ki jinget tingi le ding la da ka ke bangi yu I na ki customer ka jing comment ka jong ki ting ka reviews ka bi ka ngilong so unexpected hadu dan ki customer kila comment bha ki send ki audio message ba kila long so excited fila yo sengo takasur ba comment ti masen yo kum kita ti kalong uplifting kenyingi bangin le shushu te tang iwe ar bangila yo kum kita ki feedbacks nila bun bha ki ba kila comment ba kiru kim expect mo nama ting ni than ni yu I na po internet ki internet bha dangila le la dia pada kim dalong than kum tu ti le si don ki customer ki la don kum kata ka jingmon ba inum la ban long tang ba haba ki yo I pada ki la long more than what they expect mo hoj im dalong exactly tang ba kalap kampalat de bak manya ka ba ki expect ti ki la comment ti kini ki happy feedbacks ki bangiyo ki long ki we ki ba pen ba I men siam ngi ban ne shusho yi Risha le si ko an banalo kata kadjo hi ka experience ni Hashim teng song hayo don tai wi kong yang ni finang di bantan I shukran dengan abar yang finang hadi bantan kalau works kum tu tengok nga persang ngam te bakin long kum ni tengok su persang kalau works kum tu teng ihap ka jembing mo teng ha bangiyat ngilayat ya tu perkhat ba dalia tu kalau kum no dalia tu kalau teng ru hapor batia ngiyo ideas da kim step ngi persang kum tu te teng kawan kan teng hapor bangi dan marwe ya perkhat ni ablek kum tu ka jing thai teng ki break le kita kala combine kita teng yang kanum itanat ha color works te ha penghapen batai kin bang la dalek kum ta ki colors kalau kum ta dalek kum ta teng yang ta lek kat ba phi sngobet ma phi bon ki shit ong bet lek kat ba phi sngobet ma phi bet hi ki ba so ma phi kum no kalong kum no ta ki la shanya be yang la shanya oi ki dan ki ba la shanya committee we kong mo ila perkat nadu padang ikon jong I dang dan ru banai mentai la don as nem siteng I pha thai be nga yo ngam nang le shuwe nama jong pi ki biang ki sahel ki dang ban wa de ki bakam bah mo teng ngi wa bakam bah ko dor ka tam teng ngi perkat teng dala ai than ka dor ka baram ru is mo te stong ta ka pi la kan bangila ta ka bang chuya biang hi mo te yo te kalong kum tai teng ki bru ngo kila wan chi wan mon am dor than ru so no chu teng song ai ta ka pi ai tu ta ka ta la biang ngong ho te kalong kum tai ta ka jing than ke don bon ki bru ki bala ong than ko ne pila te ong ni ban than kum ne so bon ki orders bangala yo mangila yo te ong ba pila ju than kum ni ong em ngim pa ju than ta mangin persang kat bangila bangin penlong kum tu mapi kwa te bon bagi ong ka ki hon bet nomor bunsin habangi treya ka kam pat ba kani kala long kum ka kam pat ba nga tre bunsin ni haban so thu ba ki bru haba ki thiet jing thiet nangi ki don ka jing shania nga tre la ta kim don ni ka ta ka jing shania kinum wan mo shangi ban ni persangkat bala ban
ban yang kata ka jing shania ka jong ki mo nga kwa ro ban tem na mar ba pi ong ba pi than jat pa ki jat jan na ro ki sweater ha ro ki sokti ban ki overcoats le se kapor ka ba pi shim man than man pendap le se i we sweater na ni kat no sngi approximately pi shim por hapo artiyo ya ka sweater hapo artiyo ki sweater ki normal size hot ti kini ki overcoats pa overcoats dia na thai di shai la ban juba Overcoats mga tanya tu irong pink ba irong yang na sempor kumba urban item ya. Kalau ni crochet bangitan ka kuloi bangitan ka knitting ka wig sweater ka knitting like normal size medium size ka sempor shi banai. Crochet ka bantang artayo. Di knitting ka khambun por tamang hamduna hi ban shim knitting na marka por ngam la ban tengah ko ban kalau ngasau tinat knitting ro kalau hakawai crochet kalau hakawai ka design kawan teng haka knitting kawan da kawai ka design te kidan two different jing internet mo ke jing internet hoi namar ba pikran chpang kita ki benta ki ba yasriem tang ba ki pair ka crochet bat ka knitting mo ngis thu ba kuma piong ka por kala man khambam no ha ka knitting lesi kan bam por kan dian ha ka crochet ti henry ki e pat ki jing sngo ka jong pi ha ka ba ya dei pat ki jing pair lesi ki ba ki don ha ki ni ki artli ki rukom than haka knitting te ki patterns ki khamstang hoi khamstang te crochet te ki khamrben hoi te kanwan haka ju ka dur ka jing yat ka jong uksai ngini i haka ju ka dur tang ba ka jing form ka jong ki prang ila ithu kala pher pha ka jing reben ba ka jing stang ba ka jing yat uksai ni yu i kalong pher pha ka tu kan ban ong ma ka knitting uksai bam duna ka ki pattern ki stang how crochet pre u pattern uju design tang ba u reben no khamlong tildi khamlong bam ksai ka bormet pada kanu kerukom ka ketak ka to kalong kumju ne kadon ka jing pair kan kam e haka knitting nama pedon kam ro artli kiti lesi kan kam bam bor kata ka benta lesi hoi kum pa pi ong ru ba pi trei pat ru yaki kam jong la jong hoi mene phila batai ba lesi tang hai por i ba kloi pi Julia melani kini henry ko man so thu pat hakanu ka benta pat pi dala shaban penbati yaki por ki jong pi hakaba de bat man pendap yaki orders mo lesi kum kidon ki urgent orders lani ki pala khamlong kerke te hakanu kur kom pi pati ya kata ka por ban tre bat man pendap yaki ni ki orders pat nama bakadan ka schedule ka ba ngamla ban change mo update tre bet ti andala why usually I take my time manganya daka kejar for 1 hour na mangatip ba the next hour na do nang to I'll be working haka jing than bet kan ti dangala apa ye shong touch phang di shae ledat nang to the rest ka shlong mi ka free time the rest ka long mi free time hoi ki kam hayeng ki don ma bane tang ba namal bangitip pada badan ka deadlines ma tingi kampen stat kan ka kati ka jan kampen duna bane yaki mobile lani banshu shongum to ne bon ngim ju ya shong himo ni don bet ni la ya kerki bet ban be bet ya ka to ha de ho ting mala ang risha manengi ha ban thia mi hat arshi bichi tamaman ta pada bangila le la bon snam ni la shu la nang ban adjust ti hapo khat ar bichi ngali hapo kharui bichi te ngala dep bet ken la persang hi tama ting mo ngimla shisha ban pendap yai ta ipor ko mangimut ngimla ban compromise than ya ka help dru ya ka thia ti ya karan bagi customer ti haba ting fi yo pat ki customers ki ba de se mo kim snu tho ya kata ka jing e ka jong pi ya kata ka jing bam por men kum no fi ya tackle namar ban ya keren ban pen snu tho ting ka long ka ba e te hakanu kur kompat le seri shapia deal bat ki customer hakabaya day bat kum kita ki judge situation mo ki benta ko wei ru ngim shim urgent order ngimla ngimla ngi shit ong customer la da
ki penbor kat nuru tengah origin teng ki poi perkat mo ki premo tip mo hoi ngi mla ban stul di barok mo te ki syong pendap kan ni hadin atio syong ani kan te hado kata-kata tinggi mla tinggi yang ani ki yang pelek kanang sisi ta nomor bang iki jongping iki biang nomor tinggi break through social media ki la ya wat tu crochet te ki bon ba mo ki nga I mean sim ya ki weru bakin tiba crochet ki bakin ya tristam tu minat tengah ang ni tengah mla tengah ai ke teng jongki ang ladang mla manga ngasu ang suggest but message ki we lada kila maki teka biang ngati origin order teng nganum la nganamar kam ngamla ban ong ki ho ngan pendep kata teng customer belalong ki bala permanent kum tu ki abet na do banai liar kilong pi mo ngla book if in hado December ma mta tengah astu kan bangan num shim order show ma por summer kum tu teka ngabun bah ka por na Shushong. Ki saywal temo tampur telang he. Te polier kum tu teng ki brik lang. Penma ngala buk lupa menta. Teng syong sen lupa menta. Ke fi kwa kan pentai menta polier kamduna. Te sada de December te nganum dan porsho ngamla hero urgent. Mar ngate Christmas tingi bun kam em ya. Te ka kim ba te ki por. Tingi leban pendabet shwa ka Christmas ba kum tu dina duk banai November October ngim juda kam shim ya naman kiladan pa blabuk na do pas sama ting tai so tanat bahaya ka jingya lenti jong pi pro argon but gi kermen mo pinan kyu shu hakani ka kap shopping ni penwai ka ni ka program ni ko pin ai ka ko ka jong pi na ka benta ki palok ki papengin ka por kam tam e ki para samla ki padoni ki sap per but desi ka jing ai men sim ka jong pi na ka benta ka jong ki ku ba jong pi dashisha nga kwa ban ong ye ki khana samla ba ni don be ki sap ha ki dile si ngim pat tip pre ha kanu ka benta ni sngo tanat tang ba ni de ben persang pre ben shim ya kanu ka sinjam mo di andang ila sedang pada kini ki sinjam ki berit om tang hakathan om tang hakashna handi ki we ru ki bangila an penan kam ta jingbor ka jongi banthau ki di ngiyo ya kata ka jinghun di latna ki basniu jongani ka perthei latna ka pelut por ha ki mobile phone ha ki kam ki ba kham sniu tenga ngasu kershan ya ki kena samla ya ki badan kata ka jing le sila benda ibarat ba pin sedang ba anda pila sedang pedete kanwan ka jing hikayangi ya ka jing bate ka por ya ka jing disiplin ya ka jing wat jing perkhat ru ngin yo ya kata ka jing mentoy bat ngin nang banya chaprang bat ngin ai men sem ya la diru ha ki lenti jong ka jing em ka jongi ni Risha nga ai men sem ya ki kena samla ba ibatan nga i hayo nga ya kaleng kayo nga i kena ret ki stang bantan nga internet nga song ki persang bantan ye le bantan ti don ki weru ki brio ki ba mo ki ba dan ha ko pat kasap ka ba ai hu play persang ki nai perkat nai pun sangap than ni ka perthei mar ka perthei ka manta ka jinja ko weru pan bon nu play ka ka ba pikwa ban le unsa penilenti ban man kasngi unsa penilenti ban mal kasi hakin ki kam ki jam jong pi ba pi sok tenan ko weru de yakran shiyeng sistem ko weru family communication te ki laban i ya kata kalenti te yai minat yai tristam ba ngin sayo hi ta we u so jong ka jingjap ha ko we hi ka por te yai menta ya tristam ban man ko por but ko weru ai khum le ba you try jisu ba ngi em ha kan ka perthai ba jinja hande ngi yo iya kita ki kam ki ba bha jong u but yaki sap ki ba u ai ma u yani ngin try man la ka singi daga hoi ka tang ba yai doai ba man ka por ba pin yo ba kanu ru ka sap ka ba u ai tang ka shong ha ka jingpuli readings ru laban so tanat pipuli gitu piyo men sim na kituru te ko haki nuki kam any bakery ani ki poetry mo ko ba yung dashamane te mentali ka bun hakalat te yai persang ben
communicate bar kinu bal kibri along professional ban i ki te mentali kebun ka through social media ngi ibun ki platform ikna samla yele kitu ki kum iwe kongri ai ya ka jing training yikini jing tan ada visong tunari kituru penya po Instagram fancy kitu social media te ba ko wairu kalong ba ya time minat ba man ka por man kasi don't let distraction mo baka di jong ka patay te ko wairu kalong focus ba ya ka jing ba kan sawan ba aku kasi to kalaban suki tambah saya ba ya tahu so jang ta ka jing jaba kan ka jing em jangi kita publishing ya kalong ko kubor ka bastana na kalyang japi prarngon ho kisap ki bubuan ni don henry kasyong ro hangi kumnungi penan kam ya ka bat hakanu ka bentangi penan kam nama bunsin ngatrikum ki briongi klet no ban penan kam ya kita mo isam ti henry nakajing penan kam hok ya kangi kuma pilaya ong mo ngi New York bai man kai yo so jang ka ching chom ti ngi ket bok ket riang ba pinang kiu hakin ki kam ki jam ki chong pi pinang la on pen ya yo shu ya kini ki mar ki ba pitan ba ki ki jing shna ki ba pi jushna ba nakaliang ka didi chemical ay ko am ai ko ble ya ko por ka chong pi kum jo ko ble sa se ni pi pro armo te palok kum tu ngi osngo ya kini ki armo chipala hoan wala ki don la ka kam ka jam ka jongki henry ka jing e jongki ban pelut ya ka por jongki ha ke ka basai so kala penlong ki makin sengru ya kan ka kam kum ka kam site ka bangi juong henry ka belawan ra pat shipun ki jing mentoi pat ya ki ka bela ai ki kata ka buit manang penpha shu ya kini ki kam than ki jongki ba ki la nang na du dang ret bat ki ki benta wat hapadang ki jing tenju ba ki jing e ki ba ki kendu hang ni hang te ti ho ni ket bok ket riang ki ba ki nang kiu ha kini ki kam ki jongki bat nginget ba ki nang kiu ru ha ki ki benta jong ka jing em ka jongki ba lok haduk nei syam yang wat pi ha ko wi pat ka por ka play pi ba ro